Alam, tolong urkan. Introduce dia mah kata di kakerteng ada di Ka Trap Integrated Territorial Organization hane kasngi kalapan kuburom ya wei unong hikai ka subject science balatho ka wei ka kot habai day bat ka subject physics. Uni no hikai belatip kerteng kum urisa kemen Romer Jones Dekar ulai tu balai simpor hadu arsnem man pendep pantho ya kene ka kot ka ba ulai kerteng ka physics the magic book. Ngalato according to the 22-23 syllabus, CBS and MOS same kalong kaju. They can go omday kalong tangka help book kalong you can go background ngalato included in the solve papers. Kano go background don go background ki formula na ki jingkali barem bat ki work na ki numerical problems ng yung applications. Ngalato kata korkom ba penban kam shiban thit kini ki kot bunjai. Hangne kalong ba all in one ma syong na all in one kalak tam. Text plus solve. But kumba ongi pisa no domene but what ukna baduna ki jinyo baduna ka cognitive power ma kiyo ula banu workout ikene. Lalu usna ba class pendon kami kene ulong one stone for two birds ulong nak kunta. Wai mau artilikism. Na lain cakne kata korpam betul. Pendon kam syuban thit kini kot balai phujai hayo but undashna notes kene kolong ba notes kolong ready made ba yang ne. Kamu ke shortcut, he can easily understand it. Hakta perkamashna igna kapal. Kaya ba? Paong ipi nomor ni kino kaya menonton budget ada hukum tamo. Dengan print ya kena 250 copies. Nekong kaya ngamot ban peli kena kau tengah sekolah jam. Tedon kiperlok ngelabu ya ke Facebook. Tegalakan tu yang ngaban pin susu. Tengah hilada lada don ki demand. They can reach me. The ladadon kediman obviously you have to print. Now ha perkhat I ya barok ka step ndai tangi ke school juni. Kana kong yang modemod ban perkhat bakan long in this way ma. Along by sop na tangi ke school junga ngamod le ta. Tanga long school long selfish akda kurkom. Tanga kwa ban yasam igi bai khna namar ladai khna popule hagino ngi college ro kidai khna khasi jongi. Tena kata kata ngam perkhat baka 360 degree should be thinking. Ndai bang tang hang to itlio ma. Nei sakutang ta. The ladadon ke demand of course tengah hap le baran kam kemunoi kai dengan sa perkhari kata kemunoban iwar lat volunteer feedback for you lunch school menen I got a very good response they kena ngalong I get feedback ni dan group to ang ikna janga gidan group I ngai feedback omdai tang ikna ngala I kinoi kai ru kinoi kai bai kai physics tinggal ada I hak tegi lecturer ke ba lengi college. As of now, I got a good response. The book is very good, very simple English and very simplified way. Hadu bantang along niyo a positive response, but ka encouragement lagi way kibom nang man pulero. Tagaway. Namar ka kador himenta along let's say kadang kan sahir. Namar kumbo economics mo supply is small, the price is high as of now mo. And ringa print tangar spasan pokopi. Kane ka paper lara pipet kam dai ka only paper machine by a very good quality paper but kane ka lamination ki khariji asan gitu ki printing press kam tiba yang lai hakata korkom kapar top quality mo then lara don ki demand tai kane lai don kam than ki don kam ka content mo ki jing thok ringa lai kane ka first edition makam la kan balat nampak bukan longkom kutu ke jor bom don melu macam itna deh kat ka bangala kat ka ba kabot ka don mo Tematang asyur di haskol jengi yang di sejar sampau, nomor pitip kadar the quality paper di siapa, kejintor ki ngalai banyak kata korpong golong top quality. Handre suki kemat kan sayar dalam print bon, nomor perintah harus pasang sampau kopi, mentala sispatan kalalek. Maybe second edition will be the price will be maybe below 1,000 also, but according to the GST kataru, nomor GST pitip kejingram what Pandu kubiru kelaki umta, we have to go according to that. How much I invest on it, ma? Dengan dasim nong tan deh, adu kata, ada ta nong ke market kaya, cuma you have to think about the underprivileged students also. Tak away. How to write a book? Namar ka problems kabanga kumukna school, ngatho ekne kumukna school kumuno hikai. Kaya problems ngala list hagi problem ngala school. Nakata kadao as a teacher part, I encourage ikna
hoi ka kot ka le se lamar everything ka price ka la keu rei nga kentu yu pi ban shim le se nga dei khasi ban kong ne ba ar ngam tep rei nga kentu yu ki we ki no kai ba kham start shu ban nga ro ba kin tho yu we ki kot kham tam ki subject science physics chemistry biology lamar la pi pe check kerala tamil do ki jakal ba kham develop ki tho khtin la jong te nga kentu yu ki we ki no kai ki ba kham start ki ba kham shampang shu ban nga ki ba senior te ban tho yu ki kot khna mai khna jingi kham tam ki khna hinyo trap bakin yo yang ka bat ki bai khna ki badaina kum kerala pi ba kerala patun kilong scientist kilong ka pathai ni pat hang ne dang sa den ni he tang hari la jong hanrai om shaki bai ban yo compete te nak ta kadau pi ba ka competition education kaman man la khlemat te nak ta kadau na kentu yo kino ki badon sap la ha dai ka medical la dai ka engineering ki badon sap dai ban tho ya ka sap ba ubleu ai phi kum ba ong ha ka bible mo ka parable of talent ngim dai ban tap ya ka talent ka baginon spok handau ni im kana some 100% maximum 70 years ka ka legacy ni ai ha kum ong usu sa tham im ka teng sa kana te ngaro nga shimi kana ka kalanti ba one uraba jong ka bri nyo trap la ai nuk sa ni te ngaro nga parkhaba nga dai ban contribute ka ya ikna la jong shwa te PE ba kan ka kot ka teng ngai ka teng ka physics the magic book ngai ka teng ru ba yo le se kan ka kot ba ukhna ai unong magician dala de yala de namar man ta ka parthai ka baram ban ye compete ki need ki ai you have to read yourself lamda pe panmat por dala de kamnom kalong ka basap ai pi ban like coaching shwa tenga ko mo kai na encourage pe shop like in coaching at least you read by yourself then only you'll become a good teachers, a good doctors, and so on and so forth. Then nak tak kadau, yali dengan jule tuition rahajing emjunga, nado ke nursery up to MSc, ngam jurum kata ke tuition. Te balai ngala ban thok ni kot ketika self study. Hawa ni fail hajing em, ni pass, henrai kata ke jing fail kamot bak min sange, kalong tang ke jing kan kendet. Te na kentu ikna kiba shong class jor sign ba pen shimi kan ka kot, kum kalat, kum kabu, ba pen le bah. Namar hang ne each and every topic ngala simplified oversimplified nang ba ukhna uba lonya gi jingot chuparkhat ukham du nai ki wairo uni along at par with the rest of the students tang kine ngai play yegna ka press yegna media baro na do covid hatu updated ai shim bai chis nam khandai banai kalong bai ar saman hadu mata kalong bai chis nam shipho banai na tho ai gna ba ka por banga mars high school ma shong bai khop teng hadu shibejar ba jinga klet ban bam teng tengah kau bingkat thong bah 5 September tamang ngamla ban kuliah ka santrik ka September tega teachers day rengamla ta hakaship ho tere ngala kuliah school te mata ke la khas ba ki sang alang tengah lawan sini iya personal budget ya klam approach ra yeno ro ndra ke private property te ya le segdon ka scheme ngam tip ma ta kata tengah shu bai hidala de non ka private enterprise non stakeholders agane fully on my sole income. Katulap ka bangatang I should divert sini. Jadi mau kion, kena iteng kata kesimjam ke banekong. Andrai ingat kerman bah kesekian jin kadang bahas susu. But ngamdai ban stop kerman mengenang syait nang klaim, kan thok bah mengenang pule bahas susu. Kamdai kan sangat tang hang mak lain tang koma. Kalam tiga bacengai hab ya hi. Kai badang khna hakne ka kam thokot te ka wai kan kong ka ba hoi nga dei noi kai jo sakra boys molai nalai kai ka physics antai jogi science te haginya jing ti jonga na ka dau jong balai ka ege jing kle ka banga tho ene ka kot ka ban kong hi ko monong hi kai ni pa ban khna ken le ba ti khna ke la le ba ya tat school jumi but ka aim na ka objective ba balai nga tho ene ka kot na ka dau jong ka covid ikna jngi ngi ba kham tam ikna khasi jaintia kan thu bi garo ke dei khna ge badok te hagan ka covid ngi ba ka smartphone minimum it costs around 8,000 above the ban support ka 4G lei hap thi di khat san hajar ngi ba ka family hi jongi ka long ke badu ke babun ba sau san ngi popule hiam te kelami ke issue
ba teng ki kini ke phone teng ka kata ka connectivity le ka network kam shai telepon ki bang ngam yo ban connect ki kna school ki kna probably kila shisap ai ki kna bala ban afford ki kyu shakmat ki basa asar ki yo te kham tam ki kna ki badai na than jantia na than boy na than west pat kaleng jong ka state makhalia jingi kimyo ki du nong tengah kumulong hikai ngashimi kane kasinjam ba hak ta kapor ban kan pendat ka syllabus ru kesimpor ba yang kumulong ban connect have phone teng ka network kamyo tengah kumulong hikai hi ngashimi kane ka responsibility nadu ka kapor ka second wave jong ka covid hak ta kapor pa ka hit tengah shong khop hayeng ngaru ko ngayo contract virus masa tu ba uneu covid ula pendik sya ya kam khi khaba ya kam kino ki kam nanu ga health nanu ga education nanu ga economics ka ta lot kam tam ya social mental jong khna school bor hoi ka wai wadi ngi no hi kai ru tengah la shong khop bat ngala tho ngala sni bat mek teng ka shimpor nga hadu arba jimin step ban tho and solve ban pe ka ta ka kot ki balai project kat ki source ki bangayo ga pule te ngala solve ni kot nadu ga snam 2010 up to 2022 it is not only a self help book but it's more like a text plus solve and then with lots of example te kina ki bom yo la ban tuition kam tam akan ke covid kal kata sha ya ke jingyo jingkot ya kamai ke ji jong gikmi ki ba jong kina school jongi te pila ban pendon kami kena baru kena bela average ru ula ban self study kena subject namar ngata kan mau hi ngaru dari science student ngaru dei wan ga yang kesem ga badok